Ka mat ba ngan ïasam ha kane ka por ka dei shaphang ki jingthmu jong ngi bun sien kim long katkum ki jong U Blei. To ngin ïa phai na ki Proverb ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 9. Ka dohnud u briew ka pyrkhat ïa ka lynti jong u, hynrei U Trai uba ïalam ïa ki jingjam jong u. Ka dei ka jinglong tynrai jong ngi ki briew ba ngin plan hashwa ïa kiei kiei baroh ïa ki ban sa wan. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba dei U Blei uba tip ïa kiei kiei baroh shaphang jong ngi. Te na kata ka daw, haba ngi don ei ei lane haba ngi kwah ba ngin leh ïa kano kano ka kam, to ngin leit shuwa sha U Blei, to ngin kyrpad shuwa ïa u, to ngin pan bor shuwa na u. To ai ba U Blei un kyrkhu. Amen.